Ka five star hotel kaba don hapdeng ka nongbah ha Khyndailad, ka Crowborough Hotel, ka la kynjoh sha ka 33 snem naduh ba la sdang ha u snem 1986, hynrei khlem pat lah satia ban tei pyndep ïa katei. Kumba ju long ïa ka five star hotel lah ban pyndep tang hapoh 3 snem, hynrei tang ka Crowborough Hotel kaba la ïaid haduh 30 tam tylli ki snem, ym pat thikna lano ban dep. Mynta ka sngi shi bynta ban pynsted ïa ka kam ban pyndep hapoh ka por ba la buh, u Myntri ka tnat jngohkai u Bah Metbah Lyngdoh u la leit ïuh kjat ha kane ka hotel ban bishar ïa ka jingïaid ki kam ki jam. Kane ka hotel ka don haduh kumba 100 tam ki kamra ban sa shna katkum ka juk mynta. Ka sorkar ka la ai wai ha ka MS Leslie Shylla ba kan shna bad pynïaid ïa ka. Katkum ka jingïateh, kane ka kompani kan pynïaid haduh 33 snem hadien ba ka la dep shna. Bah Metbah u la ong ba yn pyndep beit ha ka por ba la buh, kata ha u Nailur jong u snem 2020. And they have a presidential suite also. Somewhere the bathroom, water fitting is there. That will also complete by 31st August. I'm having the seats, sir. Exactly. We will not do with that. Yes, sir.